kejing pulih ni kitab Ezekiel nong itu alpa kala nong balai pun riu kat khon arpulai hidup arpupra ngan sepen kesan ni kejing ko chunga kerteng bakrau chunga ya ka bala penjak burom pedeng ki jait ben riu bat ya ka ba pila penjak burom pedeng jungki bat ki jait ben riu kin satip bangalong utrai wong utrai ublai habada pihi apan kesan ni kejing ko chunga khamat jungki nama ngan sa shem mi phi ni ki jait ben riu bat ngan lum lang mi phi na baro kiri bat ngan yalam mi phi syakari jung phi hi ngan sa senraj ye phi da ka ba khoj bat phin sa khoj na baro ki jing bom khoj jung phi bat na baro ki blei thau jung phi ngan sa pan khoj ye phi ka do nut ka ba thamai ngan sa ai ye phi bat ka men sim ka ba thamai ngan sa thap a phi bat ngan sa weng no na kamet jong phi ya ka do nut mau bat ngan sa ai phi da ka do nut briu ngan sa thap da ka men sim jonga ha phi bat ngan sa pech ba phin rakhe ka an jonga bat phin fikir ban sumari ki hukum jonga phin sa chong hakari ka bangala ai ki pa temen jong phi bat phin long ki pa jonga bat ngan long ublei jong phi ka ktien jong utrai kasam basan puai ngan sa senraj ye phi da ka ba khoj bat phin sa khoj na baro ki jing bom khoj jong phi tu thau ka do nut ka ba khoj na ka banta jonga ablai pen thamai ka men sim bai ne apo jonga bat be no e nga na khamat jong mi bat weng no na nga yu men sim ba khoj jong mi ngan sa senraj ye phi da ka ba khoj ba phin sa khoj na baro ki jing bom khoj jong phi to ai biang hangai ka jing kemen ka jing pen em jong mi penne angai ka men sim ba jin sur ngani kai kiriu bu mani glenti jume ba kinong pop kiran phai shami ngan sa senraj e phi da ka ba khoj bat phin sa khoj na baro jing bom khoj jong phi namar ha ka jing knya mem sngob ha ka jing knya thang hanga nanga kanom pen hun yami ka jing knya jonga ha blai ka men sim ka bas ngosi ya ka donot ka basusi bat bas nguren ablai menom kencang ngan sa senraj ye phi da ka ba khoj bat phin sa khoj na baro ki jing bom khoj jong phi ki jing puli na gospel ba khoj kat ko mo Matthews kala nong ba ar puar ka dikhat ka baning kong hadu ba khat sao Jisula kran biang hikileng do orang ba mat kitmen kisan jong pai ba ki parshi uong ya ka hima beneng lam pen sriem but siem bala pelong ye jing khawai poi kha poi man na ka banjau khun chung ola pha kala ki sakri ban khon ye ki ba la sha wer sha ka jing khawai poi kha poi man henry kim shem trewan kum chaw la pha swi pat ki sakri uong ye tho ye ki ba la sha wer ka mi ngala de pen khre ka jing khawai chunga ki masi dap chunga bri khun masi chunga ki la pen sungai na la penyap bala tayar lot na dong shadong tawan syaka jing khawai poi kha poi man henry kita ki bala shawer kim patiau bat kila lej shala kakam wei shabri wei shakai pateng ka bagi wei pat kila kem ki shakri jungu kila le benyaki bat kila paniap iki si mula bitar bat la pha yala ki sipai bat la paniap iki jog bat paniap brio bat ula thang do ya kisnong jungki nang taw ong halagi shakri ya ka jing tiu kurem lakre henry gitu ki bala shawer kim long ki baben kum ta kilet kilat kilenti makat ye ki ba philap takhwat sha ka jing khawai poi kha poi man kum ta ki shakri ki la lech kilenti ki skin mat ki la lum baro kat ki ba ki ya kendu bat ba ba bat basniu bat ka kamra khawai ki tiu kurem kal khamnia na ki ba sha khot ngobha henry about im la lech pek ye ki ba sha khot ngobha le I Badan wei briu bom syam lariam na kanjing riam kanjing kurim perlu ang hau kolok kum no piwan rong hang ne klem kanjing riam kanjing kurim tau briu la sengap la ka sengam teus ie mula ong hak syakri komi u bat ketib bergejat bat berat yu syabar ha kanjing dom akba don ke endon kanjing lanyar bat kanjing kriat penian naba shibun la khot handai kendiat la jien The Gospel jong utrai